Sugar nakaslem jong unong san Hima. Ha kabaydey bat kajing Sngap man ka Sorkar Jylla. Ha kabaydey bat kajing Jingpyntreikam ka Sorkar padeng ya ka Viksit Bharat Guarantee for Sorkar and Ajivika Mission Gramin VBG Ramji Act Araja Husan ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kalakan thera ka Sorkar Jylla ya ka jing Sngap bat klamle ai namar kidon shibun kijing ha kabaydey bat kani ka Jingpyntreikam ya ka ka act namar baki babun kijing ki bansawan Uba ban phira basaw yumat u chief organizer ka Seva Dal uloong ba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act kade ka bala ai kam ai jam ya ki pat ba nong shong shnong kam tam ki bana nong kendong ban lat letwat kam shabar shnong uloong ru ba ka Jingpyntreikam ya kade ka act thamai kan wanda shibun ki jing ya ki baduna ha ka yo ka kot namar menta kan shong ha ka Sorkar India ban baha ya kani ka scheme omshu kum ha ki por ba menchwa kumbalong ya ka MGNREGA shu loong ba ka jing Sngap menti ka Sorkar Jylla bat kinong mi khmat halor kani kamat kala bandai namar ba kim snothu ya ka ka banja lani kala bandai ka jing bam salia namar babun kinong mi khmat ki perkhat tang yak election nalor ka taw loong ru baha kani ka act ka pamenta ka Sorkar kala penbiet chikipat ba nong shong shnong da ka ba ai no shispa ar husan sngi ban pentrei henrei ka babu jing ka long ba wat tang shispa sngi ru ki sham jing ban penlat ya ka pisa ha ka baidei bat kane kamat uba lang kupar war uloong ba ka Congress kan sa penlong da ka jing ki ha ka lengkari ban penpau ya ka jing persya halor kani Mereka partai detail pangkani ka Kmie affairs जो कमने रहेगा पर कने का इबी जी रामजी ang hapan kemau kene ka dikasil ka baar ka bangila ya kan ro kene ka man pa susi kalong ba haru mentah po ka Jylla jungi Sorkar ka badai ban pet mai ka roi ka par ya ka jing ya inti jong ki brio kinong kondong haru mentah ka kam kren ilor kene wala khatip ki jing ka sawan bangi yo smo ka menega ketika skim ke bawah perkhat ban empower dan ban klanshu ipat ba jongi kino kondong ban pen tikna kino kondong jongi kino ya mi action jong man wala nama kijing dari migrate ko isu jaka kibun ter ka hapokat belasis pasni menega menchua kenika ai bedon ka kam bodi ban ai kipat ba so stong ru kam di ban tam yang 1 kilometer na kasnong ka yeng kisah jadi ka bas kusi menta kalong ba kani ka jing kumbla patai balang mene kam ki bangin demand menta kamlong su por insya ka de demand driven scheme ni ka ai menta par kan dei bet alor ka jing ai allocation jong ka Sorkar Kmie tapot na Delhi ka wei ru bangi kata tu mene bakren balang ka bangi kren ka dei pangka jing bha ya ka pisah kumbang itip ka mene rega kani ka ai ka ba ko na ka congress menswa hagani ka ai ka ong ba ya ka jinglut nak penta ka tulok yung kinong bela ki unskilled workers 4% ka debit na ka central government ka penta ka baar ka deba radon ka materials ki wi jinglut administrative ka jinglut kolong 90% 90% na wala central government 90% ka dina ka state government tingla yu i bang amat ki jing aki shnong Jingpyntreikam ya kan ka scheme sis pasni o ka tulok ka poi jong ki nong bela nama basis 4% funding kawan ka Sorkar Kmie ini kebede ko materials pa i ibe don ke jing sakut ka bil jong vendors ki vendor ta kinong supply tier ka bil jong ki Kmie of por bobyang ka sakut nama ba klat don kam sa pisana Sorkar Jylla ka jongi te ka ba menta kalong ba ya ka menerga la pengkeliang no pengkelano kalau na ada ni ka atmai ta ka VB G Ramji bat menta funding paten ki om kela menta ya kan ka by tulop dan ka by bela jong ki unskilled workers kamde si pasiu tang ka central government 4% kindai 4% kan siu ka central government 4% kan siu ka Sorkar Jylla ka by material su 90% kan ai ka central government 4% kan ai ka Sorkar Jylla ti kumbang itip bak Sorkar Jylla jong Meghalaya ketika Sorkar ka pisah ka plating ka kalong ka patuna ba bat ni pun kilang ni kai bom sya pemil strop por bobyang ki contractors ka bil ka pasaput man kapor dia pak sakut bil kini hikai pasaput ke tulop kini hikai sakut ke bil contractors
kapisah po ka imnak salang ka dunak circulation o ka pwede jing ka ban jing Kimunta kita kasan lak tam ki nang tray job ka. Tilada kapisah ki umbiang. Kabai tiang ka habangi ongi kan ka skim manarega ma. Kani ka skim ni ka ai ka de ban plan ba ban empower shu ki. Ngai beli ni ka kongres ki pemi kani ka ai. Kani ka wi shwa in kama. Ba kanun ka ai ka bami ka kata ba ka outcome jang ka politics. Ka bangi ingi kani ba la ba ki ba ki ber ki biang ki duna ka jing sha pensat sri aki nong mi khamat ki duna jing sha pensat sri aki political party lada ki nong bela job card ki jinja ka yo khon ada tulop jing ki yo na chis pas ni kimyo mak Sorkar Jylla kamna ban ai funding nan ta jing ai bha pisa kaban ka jing mi ka dei ba pet ba jing na kondong ki bopun ki bedang sania bela chis pas ni ka besen ki kalong ba kin hak pan mi chi MLA Yaban mi siki nang yakun election. Batan sepoi biang kata biong bangi ngetiet ka vote. Duna by school habis shu MLA, duna by school habis kinong election. Duna ka by dawai haban mi siki kini ki political kibri badan politics pakandang ka jingi ngetiet vote. Tingi la pentlot ipet ba jungi ding ba kayo ka ko. Ketika jingma la ka ekonomi jong kayang kasam kaduna Pai ba jungi kilong vulnerable ki kidan ka jingma mari ki kebut ki la menjutiet tadi si bentang ke ba agi ong ba lang himene ke demand base scheme ni ka ai ke bangi ai ka menega inshallah do kam hostong thau ila ba demand ya ka kam but lada ka pimo ka jingdon kam ka labor funds ingba Sorkar Jylla jungi ni submit ka Union Ministry of Rural Development but jingdon kam la pha shika state government kemolong mentapan ka chong bai ka no ka rai ka Sorkar Kmie ban ai ki funds dada don ka bong balang na figures dada spending dari actual spending dari hnya pulai 1000 crore dada allocation dari tangjup khunda 1000 crore kemolong mentani ai pan kaban baiting ka hi ka state government te ki jing adlor jing ka tang mi Location minta kan bias baik kalau ka an ka capping labu central government. Kam dai shumi na demand tapi dan kam extra na spend extra ka Sorkar Jylla ka haban sio. Ti kita ki jing te ba ka Sorkar Jylla ka dum. Inum na ban community bukan na pendam ya jeng kam ki khasan lak mun yang tri job card nela nani nginom bukan na pendam biang ya jeng kam ki snam ki tha. Ti ta hi ki ba ni apa mungkin ba ka jahut pada nak snam ki tha ki rang ba snam ki VC snam ki political party buat ek Sorkar Jylla bakam dei ko ni pat Sngap ni Sngap mentang jingjar ni sakmat kani la long ka an ti de bene ki state ki bahia state ba pni psa sibun ki kran lor kani ka DMK ke badan po ka party badan po Tamil Nadu karang pau ki persat ni ki om bakani ha bakut kemudian kema ko pisa ba position ka Jylla ko jungi kam de ka pisa jong Amit Shah ni pisa jong Modi ki pisa jong taxpayers Pai ba ibu pemini bisa, tinggal accountable pai ba, ya kersan, dau pai ba ibu pai ba, kamu dia bisa jomu simen, yang punya hilang, yang punya yang mi hilang sakman, minum ailat bekas state kejongi Jylla jongi, kalau kata Jylla kaba shudap takaram, kaba pai ba aman kilong yang sem kindap takaram, tang istahi, kulisibun datang paman asu iba lari tunduk. Kulisibun ya i balam i baban mo, baya keren lang hamal bani. Jingpyntreikam ni balam lu semua biang hindai kan dia syukur ban ya banrap lang ta. Te kalau kai ke bas ngau diau si kadai aba ngi i ya Jingpyntreikam jong ga Sorkar PGP mo ya ga MG NRG sha ka VB Jiramji Viksit Bharat mo. Te i hingla sedang jalut ki Jinglong sekular apa di India tangga kerteng belum tak pelai semutu Hima lah abnong yang kogolut berkhoi Jiramji te kumalai keran dulu mana ma kajing sedang ya ke MG NRG kalau ba naga Sorkar Kongres Malaysia kalau ba lai don kam yo pai ba nai kam bar kade ka hok jong pai ba hi banyo ai kane kam te kumalong Malaysia ke MG NRG ngi sedang na do na try ka kiu skli te balai ngong ta kalau ba ki job card holder
ki nong shong shnong jong kari India ki baduk ki basuk ki berangkam ni ki jingtrai ni dima ni ki kam but ni pha sha ki block na block sha ki district SRS kunta ka poi takte sha ki state but ki haban shna ia katu ka ki haban shna e bobo order e kanang ba kitu katu ka jingdiman jong ki chokat holder kamut kan long itak na main thing hi jong ka engine RG kalong ban kala ai kam ai jam ya ki baduk basuk bersama Polri India. Dari kumbang UI memeta kalong lamba kajing penkala ya ke MG NRG sia ke VB Jiramji kalau lompat dah kumpong pat. Meta kam dei su ka demand jong baduk jong chokat holder banyo ika kam. Henry kala dei no pat da ka pressurized da ka jing pressure na lor ba ngin sna mangi pi tre mapi. Lada ngim sna mangi na po na lor na central ka Sorkar BJP kemut ni ki baduk basuk kembala batai ba lam mana ngimdan jimut kamda jimut toy yang itu te ngai iba kane kelas dang nado araja katsa mo masnyo along Sorkar ke BJP kane kade ka jing kwa hi jongki ban penduno ya kane ka scheme te kumbang i kane ka scheme shisha kaldong ka ba yarap shi kadaye ki baduk ki basuk mo khamtam haul adon ka jing keren danda da menteri nang ba jong kari India halo kani ka scheme MG NRG ko ba kani ka scheme ko ka scheme ko bakam kai ngai hadien ha ka jingwan jong COVID-19 ni ui ba kumno bat ki pat ba mo kinong balas ngi ki ha pilot na kinong ba ban poilo chi shnong ki thala jong henry de na ka daw jong ka MG NRG baro ni yo kambyang to ni yo kam ni yo bai bang ni yo ni ya byang to kemud kadai ka kalat ka ba ka Sorkar Kongres mishwa kelasna haban pendim lu ki paiba jing syai ki baduk besok rai menta bani ba kane ka garanti kamdon shu nimla shu ban dimanya kam henrai kala dei bestang da ka bor jong ka Sorkar ba lada ngiram bisa phila bantre lada ngim dan bisa phem na bantre shu te kane kadai shwa ka jing sedang jong ka jingpyntreikam ya ka MG NRG nomor kimla ban pikot ki replace but kisna digini ki build batmai te ngasukwa ban pensai kata ban ngakon ngai wer kunjo balong i ba ban mo ba ki long tray jokat jong ga jala jong niru kin dit bedrewe om ban Sngap be kumulai keren do mene hadin malawan ka Sorkar BJP la pentrai be ya ga MG NRG ni i labon ki jingkela kalau don ki jing strict hable ki jiota hable ki NMMS mo ki gi attendance online attendance e baro ki shimjinge bat kalau don kecing heru ha kecing tre jokat nomor kitu ki ke baro te metangi iba ka Sorkar BJP ka ile ban pendu ikene kan nomor kamla ban sim kredit Jylla de upai ba boduk besuk jonga ri India baro koi usmobiang henrai ka Sorkar BJP ka stu ba kamlong kamyo kredit nomor bele yu ka de scheme jong ka Seng Kongres te na ta kata ni igine suki pasuki kidon kicing shanyon ni ki boduk mo tang kita ha kudisbu keren ka jong Sorkar kala pandai bet Sorkar Jylla jungi minister kum suthu ya ka iban saja kum suthu ka empat ka consequence te mat ka dikata khawai ka ba ka andi indifference bom salya mar kum ngi hi ka Sorkar muta pun ki minister e ki pakhat betang na ka election ku election te dikata hi kata de lada pakhat bahak kum ofisia bra press suthu e kani ka dikawai ka kata ya ki patba jungi hin kondong kaban kata ka yo khot jung ki kaban kata ki jing pha jingla ban pha school ane bala ban dab school ki khon te kadi ka ne tang banta jung political party kisnong ki thau lai bala don jingla ka don ki jingla bar ki jingla Hima sudah hi te la de khapor ki bakin kran ada kem kran kata ta e ki kran terus kata ki eje ban rio ki eje kisnong thau kare tang Kmie lip service kan shukran tang me remyang sentur ya baki eje e pak ska picha tang baki tiang ban pentut ki political masters ki jumki nakaliam juga parti halor kenika la po ICC kila snai kenika program ka agitation program ka bangiong ka MG NREGA bachao sangram na translate that into English long save REGA battle haka pratrik ilan pendap ya kawe ka PCC level meeting aba yeah, discuss on the list of activities and measures that we will implement. Akan ikut tarik tasi don press conference.
across all the districts. Kat wait January kat kum ka directive pinyo na po AICC ilibin belong yang kata symbolic fasting. Dari nama pa na shy kati si Sunday ti hapo meglea most probably in belong no akanika tiyo one gimpat decide. Nado kat artrik January hadu ar kundai terik January kandon kanika panchayat level outreach. In other words, kandon ka outreach hadu kiniki village level. Di kandon ru ka hakalai photre kandon ru kanika ward level, peaceful settings. Kapa every block, every district nakaliang juga party juga in yakundu upat kiniki beneficiaries juga scheme and yakran ini juga pergi. Nang tade kanika nadu like boy tadi kadu trik upnai feb dan kini district level Manrega bachao dharna. Nyotrik upnai feb baru kasantrik upnai feb kadon ke state level Vidhan Sabha Girau. Ini kini agitation programs ini dijineki at the state level. Badado kandrik upnai feb baru santrik upnai feb kadon kanika zonal AICC Manrega bachao rallies across the state and across all the states. Proper ki state agari in don ki rallies pen persya or kanika Jingpyntreikam kanika Manrega but kam makapatai fi mene khamtam kanika Jingpyntreikam no kanika legal guarantee ba ki beneficiaries kanika Manrega kinumyo sho ong baban ko bilang ipalari menero ba katkum ke Manrega kanika legal right kanika guarantee jom kejomi ki patpa pengi di binyo yakni ka scheme dari menta ke BJP government ka organ no kata legal guarantee kemudian ka syong ka Sorkar number 1 menggila patai mene ada kan notify ne notify di areas when you IV ko we duksa maybe it's a scenario dari kalaban no kumi batai baban mene yo ba nambar ba kanika act mai ka doni kanika clause whereby itu ki areas kiba they ban avail dari kini yo ikani scheme can happen jad ba ko ka process kiba ki on kan notification process ada ka central government kan notify itu ka area itu ka district bagi di ben yo dan di ben avail itu ka scheme kemudian yo just to give an example which I can uksa ka state ka shubo menta inshim nuksai kamolai kamde ka NPP constituency में का constituency को represent का वो NPP MLA का constituency को represent का VPP मंता का शोंग का center का शोंग का state government kan notify ने ya kamulai bahkan long eligible bahkan yo ikani ka scheme ti nakabawra ikani ka clause ka BJP government ka le ka yo ka khatian pareng ko weaponize ya kani ka act Dimana kalau decide ke central government dan ke central government hangno kani ke Kmie hangno kani ke scheme Kmie ya ki states ki pa sanchar di BJP ऐसे kin your full support ki don ki states ki pa ka BJP government kam sanchar kum support kum ka Tamil Nadu ni Kerala kamu Karnataka kamu ka government central government kala ban num ai ru kani ke scheme tidak bahwa ikani ka clause kamu ka wekno ikatu ka legal guarantee ka wekno ikatu ka legal right jungi ki pajbab idi hok bunyo ikani ka scheme Ngi menakani pat nakan kung makapatay mo on paper kani ka act da ka ba increase ni ka ba penkiyo ikini ki sni da ka shispa absan dia say on paper looks very good tanat pa indrai pinapek pat ya ka data ka historical data na ni ka data especially in the last 3-4 years how Sngap financial year 2022-23 23-24 ka requirement kalau kumba berapa kundai ni kundai penghujat lu dari ka allocation ka data untuk penghujat lu kani ka peniba what shispa sniru ka yang ke Sorkar BJP bahkan
bahkan pembiang ya kan funding let's say kamde ya gajeng let's say kari gajeng bang kwa hi namar ba pinipai ka GST collection juga India man ke quarter ka cross with shilak crore every quarter it crosses 1 lakh crore tanga GST collection nai pat ken ki wiki taxes nai pat ken ki ka income tax ni taxes bi yo ni ki corporate taxes kamu kajing yo juga Sorkar Kmie kini kebubuan ha indra project lor kamde de ka dari project lor kamde ka amount ka bahir ada ki don sha kata jing kwa dan kata ka mensim begini rap kita betul kadan ki don ka political will the on paper yes naka ki pen ki nak spa sangi indre ka history ka historical data ka pen iba what shispa sniru kam na ban biang di glad noi kata ka shispa sangi lagi dan penentu ba yong balam ba hagi for rep pensangai pa se kuno kinyo shispa sangi ini di tangki jing penbe jong ka Sorkar BJP ki pai ba bai dei ba jing pan kala ini skim